Ka jingtrei na kabenta ban penbha penmiat bat pen internet ya barok kisau dong saukun jong ka madan Kiang Nangbah Stadium ka bahlat thlebo juai kalaya shashan. Ka jingtrei pen internet ya ka madan Kiang Nangbah Stadium lamang ha ka jingdot ka ba khat riuk lor tam tingka. Ki jingtrei ki kenthop na du ka jingshnai ki jaka shong pitkai ka jingpen wandor ya ka jaka shong VIP ka bathmai ka jingshnai ki athletic track ka jingbujri thamai ya uplang plastic ni artificial turf banshnai ki kamra ni dressing room jong ki ngelek kai pat ka jingker kan ro ya ka madan. La ban kedo baka sen jam jong ka sorkar ban penbha penmiat ya ka madan Kiang Nangbah Stadium kalong ban thawi kilat kilinti ke bakham bha na ka bentai ki ngelek kai bat ru ka jingpen kre ban penlongi ki jingelek kai ki bahe hai ki por ban wan.